we come, they do not know. Actually, the information we got from here. We got from here, no? Then as soon as the information? Last night, Mogilim outpost, they call to Gaonbura. Then Gaonbura, they said, if you don't come tomorrow, all the Mojam village will arrest and will finish, they said. That is why we came. First, then only they have to come. We don't get Hindi बोलो, Assamese बोलो, English बोलो। Karbi Anglong Chuma ngalam chini ni. Thik, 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 like this. Kane ka dei ka jingïania ka jingïamai kaba la mih hapdeng ki paidbah jong ka shnong Mujam kaba hap hapoh ka elaka Labang Nongphyllut, kaba hap hapoh Block 1, ha kaba dei lang ruh ki nongïalam jong ka seng KSU West Jaintia Hills District ryngkat bad ki paid nongshong shnong Karbi kiba don ha katei ka thaiñ. Kane ka jingïania jingïamai kaba long mynta ka sngi ka la mih hadien ba la mih ka jingkynnoh na ki paidbah jong ka Mujam ba ki paidbah Karbi ki la rung jubor sha ka shnong jong ki ban kurup ïa ki jaka ki pota ki jong ki. Na ka liang jong ki paidbah jong ka Mujam ki la khot ïa ki pulit ba kin wan ban leit ban pynjem ïa kane ka jingkynnoh ha katei ka jaka. Hynrei ki nongïalam jong ka seng KSU ki la ïathuh ba ki pulit kim shym la nud satia ban tur shaduh Mujam, hynrei ki la seng ïa mar syn poi hapoh shnong Mukoilum. Na kaba ai daw ba kim shym la ïoh satia ïa ka bor na ka sorkar ban leit sha ki jaka kiba hap hapoh jong ka Assam. Na ka liang ki nongïalam jong ka seng KSU ki la pynjur ïa kane ka jingleh jong ka sorkar ha kaba kam shym shah ïa ka sorkar ba kin leit sha ki jaka shnong Khasi wat lada ki bun ki paid Khasi Pnar kiba shong ha katei ka jaka. Bad ki la kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban ailad ïa ki pulit ban rung sha kine ki shnong kiba hap hapoh Block 1 khnang ban ïada ïa ki paid Khasi kiba don ha katei ka jaka. Liang jong ka seng Khasi Students Union, West Jaintia Hills District. Hadien ba ngi la ïoh phone call bad ka shithi na ki nongïalam shnong jong ka shnong Mujam ba ka la don ka jingkhlun ïa ki jaka shnong jong ki da ki Karbi ba sah sha khappud ka shnong Mathade. Da kaba mynshuwa, katkum ka jingïathuh jong ki, ki ong ba ki ai ki tang ka jaka ban rep, khnang ba tang ba kim dei bat ban kam trai ka jaka. Hynrei ka dang ïaid ki por, kine ki Karbi ki la leh bor da kaba shna ïing bad kam ei noh syndon ïa kito ki jaka ba ki rep. Te ba ka la don ruh ka jingpyni bor na ka liang jong ki Karbi. Te ngi ban se kum ka seng ngi la hiar mynta ka sngi shithi ban sakhi tla jong ki khmat. Bad hynda ngi poi hangtei ka la don ka jingïakren hapdeng ki nongïalam shnong jong ka Karbi, nongïalam shnong jong shnong Mujam. Hynrei ka jingïakren kam poi shaei shaei. Ki la rai noh da kawei ka rai ba ngin ïa buh kawei ka tarik khnang ba ma ki ruh kin wan ïalam ïa kita ki authorities jong ki, ki heh ki han jong ki. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi hap hi ban ïalam ïa ki bor aiñ kiba dei khmih ïa u pud u sam bad kumjuh ka khyndew ka shyiap bad ïa ka bor district administration jong ngi ban ïa pynbeit ïa une u pud u sam. Hooid, ka jingshisha ngi la tip hi ba ka dei ka shnong, ka jaka shnong jong shnong Mujam. Bad ki la don ruh ki sakhi ki sabut, ki la don ki kot ki sla kiba biang ban pynthikna bad ki la thikna ruh ba ka dei shisha ka jaka ba hap shapoh shnong Mujam. Bad na ka liang jong ngi ngi kari dawa na ka sorkar ba ka dei ban tuklar kloi halor kane ka jingjia khappud khnang ba kan ym jia kano kano ba sngewsih hadien. Lada kumne shi kumne ïa jia, ïa duh shi ïa duh ïa ki mynsiem briew. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, kaba pynsngewsih bad kaba pynbitar ïa ngi kum ka seng. Na ka liang jong ngi ngi dawa ïa ka sorkar ba ka don trei noh mar mar ban pynbeit noh ïa u pud u sam khnang ba kan ym don shuh kano kano ka jingïakajia, ka jingkhlun ei jong ki Karbi ïa ki jaka bad puta jong ki briew jong ngi kiba sah sha ki shnong border. Bad na ka liang jong ka seng ngi kwah ngi ai ka mynsiem ïa ki para doh para sam jong ngi kiba sah ha kylleng u pud u sam jong kane ka jylla jong ngi ba ngi kum ka seng ngin ym ïehnoh ïa phi, ngin ym ran dien na kano kano ka jingïaleh. Long kat ba long, jia kat ba jia, ngin ïa don ryngkat bad phi ki para doh para sam jong ngi, khamtam kiba sah sha border. Bad kano kano ka por ba phi donkam ngi long kiba kloi ban wan ïarap ïa phi. Bad ngi kyrpad ruh ïa ki bor aiñ, ngi kyrpad ruh ïa ki bor aiñ ba kim dei than ban tieng ban leit sha pud jaka pud jaka sam jong ngi. Namar ba katkum ka jingïohi jong ngi ba u pulit Assam hi um ju tieng ban rung sha ki shnong Pnar, sha ki jaka ba sah ki Pnar, hynrei ki pulit jong ngi pat ki ong ba ka sorkar kam shah, kam ai bor ïa ki ba kin leit shata, hynrei ka kut, ki kut tang haduh ha Mukoilum, sharum Mukoilum kim don shuh ïa ka bor ban hiar namar ba ka sorkar kam shah. Nangta ka dei ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa ka sorkar ban ai bor ïa ki pulit jong ngi ruh ba kin leh ïa kaba donkam, ba kin leit sha ki shnong ki thaw jong ngi, ki don hangne ha khappud. Tang ine kyntien, khublei shibun.